Hakajiya lang ka bahak madu jong kajiya kudu lang ka baningkong jong kiri G20 halor ka pang Global Partnership for Financial Inclusion kelas dang hakanong ba Kolkata nemen step. Menteri Sarkar Pedeng ubadai pej ikatna Tribal Affairs Arjun Munda ula aya kajing krens dang jong hakani kajiya lang. Hakani kajing kren jong Munda ula banjur ya kajing don kam ya ka Roy ka par ka Khuid ba Suba bar ka Ïaryngkat Kyrdan na ka Bynta ya baro. Da ka kren shai halor ka jing ijngai jong ka ri India syapang ka vaisu dhabo kutum bakam ula ong bangi trebor ba na ka Bynta ka bha ka miat jong ka ri jong ki breu ha ka prathai hi baro ka we ha ka ba un om eno shadien yenu ru em. Umenda ula ong bakat ba ngirang yat lingba ki por ki basosat hakalenti ka penne pensa ka bakentup lut ya baro bat ha ka rukom ka badan ka jingket kli kilat kelenti ban kentup lang ya ka yo ka kot ka penkup bor ringi bangin la ban syam mi kelenti ki batmai na ka Bynta ban penyat ya ka kamai ka kaji. G20 theme: one earth, one family, one nature. Emanates from this belief through G20 presidency. The Indian vision is to promote a universal sense of oneness and to work together to shape a new paradigm.